Hi ka jing chia kalong kumni king ba ajing sha la I lok chong na yo khon nong la de por kha te di khon jong I de khon kan the te na du por man shwa long ngi I lek pha check up be hang te ha po Nazareth Hospital te na kaliang jong ka Nazareth Hospital ondala de por kha te kila ngila wan pha check up man ka por nang ta ngila nakaliang jong kita ki yung long kilabat kinang te arsen laisen kilabat yang ngi te re ngi pat hakajing duk long ngi kentai ya kata kain te namar bakade ke private phi te ngi sem jing e ken te kumbangiru kumbamangaro nga wanak long yang baduk nalor ba bom imat ya lajong te ilok ro I be ite ibit ibiang hi tamba ngi wanak long yang ke baduk ken na lor kata ba ngaro ngakam don kata ka jingyo kumolong menta ba ngatre hapo jung ni ka organization claim jing siu te ka kata ba kinya nga sipang kata ka ban nomor ihaban le kata ka operation phi te ka don hi kata ka MHIS ru tang ba kumba kila ong ba ngalakali na ki doktor hang te hapo Nazareth Hospital ki ong ba kala ba long gini ka MHIS ka syong haki packages ba kamla ban cover baro te dena takadaw hi ba ngaso semjing lejong te haka jing bombanse pede la arngut laingut ki doktor ki ba convince nga ban pesotho tanga ong namar ba ki doktor nanti ki ong ba kalong ba ma bahabat bolong very bolong emergency ken temar lada dei bomle kham kloi ka ta ka operation te long la bandon jing ma ye khulung lani ye ka kami te andang la sngap bat perkhat sisa ta ka jing onjong I te jong ki doktor nang thina po Nazareth te tengah long very serious kenya le jong tengah ong ba lalong kumno ru kamut ban ye kabangan do ye ki ye kalok bat ye ki khon te long ka bhabangan den le de te habak hadinang tabat de ba ngala pahno kin ban transparent spo organis das na ba na sete pade long bom don kam siu mo te ba yo na sete pade ki ong ba yo bi opri te ngaro ngalik na stak na mana kalian jong ki produk jongaro kila ai kata ka recommendation bangin habangin lek na sete te ngala lek sete kin te la admit ye lok na du ha to ga sngi hi ka sngi Sunday por ga bangi longap libu ilok sete te khakapor kumto hakispo spo baje tamne ni spo steng hakito hi por ba admit iste haka emergency ke te dala poiste te la thep I po emergency te ngi bade nga kajing bumi I tanga don tangi kyau bala temen bala palat ye ga ndru phosnem te mai ru inam la ban kai te mangaro ngasem jing kendo mau siang ang to ken ban traveling mo ban ra tiar kitar banasti te nang ta ngakali kenya na kito ki ba ki doktor le ne ki batre to ki nos ne tip om bai ha ta karukom no marba makiro kim introduce re nga te ngaro anam tibra ki de mano de non marba iki khmat ba yo I te ki la ban supai ke uniforms ki te ki suken ba kumangi patte kalong ba bi te ngakali ki ba lada kedon em kita ki staff ba ka government ka bo ka ki kino ki bade ki assistant jongi ba kin la ban assist nga hakum kene ka por ka bakhim kai te andre ki ong don tengi ngila le la ka le hi te la admit ba yang ti long nadu ta kapor nong sisngi simet la admit ilo ong te andre ka claim don update ka claim don kano no kain ka jing ong na kaliang jong ki ba ngala kali lo ru tengaro ila de habang atip yo takbor kalong na kami atia king bro simet ong haba ong emergency ba kadon jingma na ti na po Nazareth so concern kain namar ba kade jing kit jonga kum kupa mo ban ba de bangan simkhia ya lene ban sumari lok la di khon
kat kebangan lai te Henry pheusi pada nasti pat kim ngai ba kim simpatiau long kim sim air kano kata kajing batai ni kata ka kano kajing pensyairu ngaso kotlat kenya la dia ngaong kelong kumno ru te ngan kebahabangan penmi da nang te ngin watlat no nasawe long kumno ru kain te ngala pon biang nasti sa Nazaret ke dala pon sa Nazaret te ki makita ki pediang tang ba ki sukuli baik ba nomor ba por ba pandang thiru ngaong ki ba due to the financial constraints te long insong bahaban ayas ti te kila ong ba mantapat phila biang dan ko pisa nga ong ba biang ara ka ju hi tamba ngan thawla thalunti le ngan la ban wat kita kila tintil le sen le kumno te la da phi pediang nem te kila ong ki phila ban wan ke te le se na ka to pada hadin ba kila pediang tanga la mi na ye ngamut ba ong ma ban pen mi ba ina na tina Ganesh Das ngan wan ra ba Nazaret tengah pada dalam wan hang tu ki doktor kila kali ki nga ki ong ba bali phi kwa ban wan ra ye ina sti ban ra na sewe hospital nga ong ba direct ye ki nga ong sisngi simet ba nga bo ye hang ne por ba irong ru de na ka irong apa emergency te nalor kata ba kacing pensai kacing keren kacing euro don klem nga klem so tho tanga so ba kalong kala ban long danger ya ki ye lok ba ye khon chonga te de ne ta ka daw ba ngam so shania so long ngam so long ta ka ngam so shania so ye kitu ki shania so ye picking hang ne namar ba phim ayu te nga namar ba landlord kataro na do waktu si sondir ngala I ba ki doktor hang tu ki long kom keren ger kom yu gitu ki staff yu long ka kham ki long route te ngam sung hui ba kan don kata ka balong ayu ki nga long ki khen ba yang akung taw khulung kai ba ubom tip a de long ba ki don kata ka mensim ban yo I ma long I pe po yang namar bang ade yu beriu badon jintunat khat met long bom imat kai te de nang takadaw ba ngasngo ba kanam don cimentoy kai tengah de nang ta beda ngala ya ngala ong ki hang to ngala di long om be hadin banga ong kumta kamut kila ya sedang no ban pen keren dom kai to te kila ya keren dom menta te kila ya ayu hi nga te ngaro namar kumbang ngala ong hi bangan rai ban len lede nam ta jong kun ba lok long kumno ru ngan fight be long ta ki te ngaro ngala ya la ya nia ke nya kibat ki hang to te kila ong hi ba ka ba phi ong na Nazaret belong emergency te hangi kam I ba kam don kum kata ba phile Nazaret ka hang ni pada gada ida ka we ka protocols te nang ta kumbangi ngi yo I ba kam don kum tam ta long da ka jingdom ken ki pen I te to doktor ba pe ba ayu ye lok ro long la su pajak kim ne ta sorry long su pajak ki ti ban pen I ta jingdom reaction jong ute sorry tengah myo I kata ba ile ya kata mo nga namar phi kalong ta ngi ki break ba bumi ya kata reaction jong ki jing pe he pe perleu jong ki hangi kam tari kam e ngi tip te ngi raise be ya ka voice long ya kata ka voice jongi e ka ba ngi so tho ba kam dei ha kata ko ba ki di ban le namar ba lada ki ong ba kata ka protocols kala ka de la ka jong mur kamaram jong ki ba da explain ya kata ke tenre hang ti dala apa yang ti pede ki khenya kom ta khulung ki ong ki khen ba ong bum kilong ta ke ki kim I mentoy rete haba ngala ong ki bang ade kupa jong ni khulung te andre kim makipat ki pe po ke te hadin jong katu ka ngala ong ba ki da basha nga ong ba lada kalong hak ne kom nga te ngam don jing shania re phi dengan yalam be I te anta ke don kata ka kum ka small argument te hadin nang tu pada ngala ong ki ba pidai ban pensaya nga la da jai ba kumno
ngade bum imat pide kamram jupi pide ban pensyai nga ketin ketelik ke ban syai kata ka bang adon kam te hoi ngati bang amdu patient tamba ini dei lok chonga bat ki khon chonga ki dei ki hap hapo jong ke jing ba klik ke jonga te pide ban sotho ya kata ba pi kam ba pide ban pensyai nga te nang to pade long la ekren kinte ki peni ta jing dom jing ayu jong ki te ngala mi pada sabar kila permi sabar tadi nang ta pada kila persang kai man yum ta long kumba long ngahi kai ki ke te ngahi kai ki bakin le tar ko nalor kata ba habaki ki i bangangam imat te kalong habaki i bangawan ka balong serious te balong concern te pensai ke nyanga kumno kin su kren be da ka jing dom su yu be hoi ngatip hi bakin kin yadai le de bakin saong hi ba bangam sengap ya jing batai jong ki le ne ba kumne kum tai namar ba kila tip hi ngala tip hi ba long kila tip hi ba ngangan namla hi ban le ki namar banga dei tang tau blind person le ne bum imat te kila tip hi ba ke kin yo hi ka jing yada na government hi namar ba kumansyong le se teng asngo halade ba kini kinong tre sarkar ki tre nam ta jong ki he sarkar nang ta ki he sarkar ki tre nam ta jong kini ki nong tre sarkar andre khaddo ite yangi baduk usuk ba don kam si saya kata ka jingerap le don kam si saya kata ka service andre kanam tre kam hok te kalong long penpa mo ka jing sosi ba kajia kata kom ba balai te ki ngihap ban safa kumne nakapor sa kapor mo telong kasum kalong kaba snow long kahot bahaya kanya bang aparkhat te hadin kata ka jing keren te kilawan kita doktor kilawan ini tai habang kilijing kiliki ong ba pihaban penrit ila de pihaban sangap jar songkhop telong ngaso ba ngakmle bakla kenya habang akli te ngaso ba kadai lok chonga tai haban tip lani khon chonga haban tip kelong no te base na kata te kila wan ya keren la penbe yang tu kila le no ya operation ha to ke sni kandai tarik kan te la penbe ban le to te i bahyeng ki ba euro 4 don 4 poi don be tanga bat kio dan re nong yarap rum don te de na takadaw nga ong ba la da de ba ka government ka bo ye kini ki PWD's assistant ban assisting ni mo de namar pi ba subo mentama nuksangan ong pi ladawan kini ki PWD's couples kini ki bayasong lok para beronjing dunar khotmet kinlem no kin sesube ki ha am tarai ba kan long atar ko kam bahai ki mun be ki telong kaju hi ba ka ayu mo kaju hi kata ka proses ba lada ilok chongai ba yo i ne bam imatru le ne yun re ilok chongak hajing sisa kila de ban ai man sim ya i ba ban encourage ya i ba bakin ai ta kakti keman keting kedian chongki ban yarap namar ba ma i ikloi ban simti nam ta chonga mo kalong long lada ki kren ya kata ka inclusive society namar ba barabor be government ka kren spang kata ka inclusive society ba kibo eta tenga ong ba Andre lada kadang don hi kita kajing pei po lada kadang don kita kajing pei silang khmat yangi ba ngimlong ai hakmat jong kita kan mantoi yu kan kita ka include hangno kita ya kita ka inclusive society kum ketu ba ongai phi haba kali jing kili ki ong penrit elade shong khop sngap jar te pila sutu kata kalong kebalong beriru haba ngak keli sa da ka ba bakla telah dapat dep tong 4 dep la dapat ayu tong 4 ready up sawan ayu pispang te sakawairu hakatoy keju kesngi kendai terik hadin bala det po ye lok te la wan ra situ sawat ba pentia yo ki kelung bala ba la dep sapo te hadin nang tu pada ki la sa tu security guard pada la be briu ke te la be briu te nga pada ngala mi isabar na ta la yalam ong gatong adalah sibit long la kular yang ba uong ba abdala plebiang dengan sa ong ye phimo tengah ab sa kanya ba
tengah banong ya kita ki notice bagi bo situ bagi tak sekendro si ayu situ teh kita ki bum terekam hanga te kidai ban persai nga te long hade nang tu pada la rung bahyeng rungi wei den wei tengah pada ngapat tip ke kita ka proses ba let's say kan kata kadang khang hi thrai ba tambah kila susah pada ailat pada ba mendrung wei den wei ke te ngala apsa ke yang tu te hadin nang ta la khang hadin bala penbenap de buong bala khang tengah pada ngapat yo ke ban ipisai lok te ba in thit tiar thit tar anu yu ke stu na bat tu nong up mo thit bam thit di stu te andre tu ayu pada dala kerpat ngai u pada u khnyet ke nya u khnyet tu te long be sebar ong be beling sa ip abaya ladang asa ip te kiwe ngan sa am ngala kapan ngong pe ibe lada pisa ikwe ke de kumbe yang ngapat ngadon kajong ma katar ko bangadon kantang khendet tang ban ai pista sa khnyet be chabarong tu ta khnyet be harta kum tengah pada nga hatu sengi tengah songsi hi tang ba don ki bahayeng hasem jonga wat ki hayeng hasem ju ki yo i ba ule ya kata lada ki kwa ya ka proof ngatrai kila don hiki sisi kini ki sisi kamera ini CCTV footage jong ki de bandon ya kata mala da kim don kata kimla bandong bakada kata ka de jing bakala jonga te long hatar kom ken ba haji sadon hi ba ai jing mut nga ba di ban file ka pa tang ba nga perkhat ke nga perkhat ngong le se nu bru le da ka jing bukti tang ba balai ke nyule nga kum talong kala long pun perkhat nga bro si arsi lai singi nga ong bangan lem no tamba ha perkhat do hi nga perkhat nga ong amar ka haden ba ka tu ka jingjang ala pha ka complain cha ka commissioner for person with disabilities long ba ka email ala pha ka complain ke jonga enre nga i ba kamdon gano ka kamsungo ba kadon gano ka jubab ni kamsungo ba kadon gano nalor ba katanga kerpat eki ba ka balong urgent need belum kita kajing rap teh ndrei am saura adu metar ngam pat ya coba wa no kanoro ngam tip bre ba ngan ong kumno ken te barabor hi long haba ngi pha ki complaints ke euro kim ki babon hi kini ki kum ka commissioner la ni social affair kim du kam da sim khia bi te wat na dang idon ba kata complain bangi ong ba kinong tre jong phi long ki ba kim don disiplin ki kren hai ki ayu da kli jing kli ki long yangi te ki haja ka bakin panchayat andre ai bakan nam don te kum kata ka bakin sim khia tadi na ta kadau hi nga soba nganam ayu su long nganam kabahaba ngan su ngap no long do man sim ban le ayu ban su nomor bakin sim khia kat sa commissioner ngala de pha te kamram em te kala de ban pha em so minister in charge la de ban ya konsol em kata ka ayu la da kidai syai ta ki beriu pada ni ka cingkit klik telong kunta te hadin ha ka tu ka sngi hi por bajia yang kata te kum la syai pada long ala ha kum la syai pada ngala phone kum cha chai kong amprin la phone nga syai ala le ya thoro syai assistant commissioner te long kunta ka ba hajing sisa ki habedi berkene bangali complain dan mar kong amprin tem don sene don su Japan so tamba su phone bakin tre jong ki jong e kinong tre jong e kila ong bakin phone kila ada kinya kren obat ka superintendent jong ketika hospital te kila ong ba adin bakila phone la ekran te ki ong kata superintendent ba kapa phone ki bagan bangan phone ya ka ke dan ya una ngam tip mano bri superintendent so baki ong ya ka tengala ong tangaru nalor kataro ngamor banong ba kini ki doktor skim dei banong tur kom nomar ba haswa bakin long doktor kila dep smai te ngam try bakin smai banong ba kadon ko bentar ba ki haban smai ba bakin kin long ki haban smai bakin le bahai ki cita ki beran kami kita ki bakim dei ban bo ya ka haka jing mal ne haka jing kulmar ne confusing ya ki patient jong ki bat ki dei bandon ya kata ka jing ya shania apa dengan iwe tengah try kidai ban perform saya kata kidai ban build ya kata ka trust kamtap lada ngi keren pang doktor andre pela pada sini babon perlu ba bam tip ba yu tolong kila su sim kabu bai ban le doktor kom ni jing dom ban itu ngam sulong ngasu
ngana galiang juga nga condemn so kini doktor balong hak to kom kibum so thu bom don ni jing tip lem de Kemudian bagi komplain, tadi jumpa apa pihak apa? nga kami juba pra kanya du mataro na po commissioner then marhaden juga to pada ngila move sa private ward te namar ba nga so shem jing ba ilok roi ot si ot tangam lah ban sha bagin ot kumtan mar ba ki ya ki nong abru ki la be na du phra baje du khadoi baje te i haban pe khlung ma i tanga ong da nok no nong kan sok yang nga hiru ba namar ba bum imat te long da yo private bade te mut ngayo bandon nang tu ngayo ban sengap ban long ban sakri lang mo ba ilong kumno long kumtan ta ban sablang te ni takadang move no sa private work kain handai na du bastang hiru ngalapan hiya kata ko mo makan kan pensuk tu namar sa praya sa public word te kalong kajing semjing kanya nga bangan traveling namar haban ra ding du tapi serum seneng tengko jing thia jing beriu teng tengko yang ding drip ke bawah drip jing beriu so ngakwa ban appeal sa government ba dalong sa kumno nuru long sobahaban sya skor jing jungi but to da sungthu ya kita jing jungi ba ilene kita jing don kam jungi lane kita ki wan penbiang kita ki facilities hakar kom go balong accessible nam ta jungi ba pin khmi benya lane ba pin yit benya ya ki kam ki badai nam ta jungi ba kin ki kita jing don kam jungi kumbanong hakini ki lain makwa ban perso ba ke sarkar kala de ban bo ya kita ki assistant PWD saman lagi government hospital ini ki kino ki badai ki departments kebala si ban guide yang i ban yu nomar nginam la ban ong bangin ya lambe dan bangin depend ba haki bahiyeng jungi ro ki don ki balong badon jingkit klik don ro pom don jingkit klik bahiyeng te ngan ong ba sekawai pada kajing penseu jonga kalong ba ngakwa ke government ba long bakin tahu kita kilat kelenti ba kita ki balong kita ka special rights jongi non ong be nam ta jong kini ki PWD patients ba ngide ben yo la ka jong ka treatment om bakin treat bakin ay ngi da ka jong ko protocol bat ki pai ba te nalor kataro kabalai pada ngakwa ban appeal ba ka MHIS mau kum ka MHIS kidon da ki packages ki ong te ngakarpa de government ba bakin sombahaban thaw kata ka polisi ba kan trekam ba nam ta jongi ke balong lalong hakado kan kaduru bat lada don kano jing pangro ka ban cover but mdai bakin jet kum baki jet ekiwaite long bakan long kata ka jing yarap mo nam ta jongi duk sup namar babon hingi gi bri bran jing donat komet ngi wan be nak long yeng baduk